Hallelujah, yero you try. Ko ki paralog kin men ki be eat how try Jesus Christ ki banget ki be kun ki jong belay. Way poi barok jong kene kapor ke be kenta nga kwa ban ong yepi. Umen sim khoi u try. Upen ki apo jonga. Ukun tu yanga bangan duwai ha kene kapor nakabanta. Jong way po way uba pediang bat ki ba shashkor ki ba sngew day ban pediang kene ka jing duwai jong kene kapor ke be kenta. Ki mat jing duwai ha kene kapor ke be kenta bo mun sim khoi ukran bat sim ko wang ha kene kapor ongko kun jonga to duai kene kapor nakabanta ki breu ki ba mat ka jingkhuslai ki ba don ka jingkhuslai ki shan ka jigem ka jongki ha ka jingkhuslai ki don ha pedeng ka jingkurmar jingmot ki mat ka jingkhuslai. Hallelujah rabashande la masokoroba kayanda rabashande utrai ong ha kene kenta duai neka benta kini ki badon haka jingkhuslai kene ka por nga ong yepi ko ki paralok ko ki bangai ko ki kun ke jomblai haka ne ka por balak ka por ba corner ka jompi shim banta ban nga ka por ka bekenta u blai ku ban le ki kampa haka jim go jompi u try ku ban le ki kam ka krau ka jum haka jim ka jompi u try u ku ban le ki di kam ka patam haka jim ka jompi haka ne ka por ka bekenta plai ka por ba corner ka jompi piang ka jim tuai pun kaloi ka kenta ublay kuwa banle ego batam haga jingem ga jongpi haga ga por ke bekenta de shua ka bangan duai na mata ga jongpi nga ai kublay pi baro way po way na do ki long kpa ki long kme ki konsam la ki hep ki be eat ki jong try ki konsam la ki hep ki be eat ki joblay da ka kerteng ke be em ke badan bor ka jong try jing long jisu banana spread. Hallelujah nga ai kublay eat ye fi nga pediang sngob hai fi na pediang eat yepi you way poi baro hagane ka por ke bekenta daga jing eat ke jo try but daga jing isnai ka jo blai daga jing bah ka jo blai daga jing eat ke jo blai daga ta ka bangi pediang eat pediang sio bhai pi hagane ka por ke bekenta hagane ka por tungin poi ka banta banya duai na ka banta ka jong pi ke ba mat ke jingkhuslai so chisin nga kwa ban ong pi hagane ka por ke bekenta fi tip nem perlok bat ke bangai ki kon ke jo blai kat banganang wan jingwan ngadon hagayeng ano poy hayeng uben sim khoi oblay uben ki jura po jonga bat ukun tu jura po jonga ongko kun jonga ki don ki bakhuslai ki don ki basnyo kurmar jingmot ki don ki basnyo se ki don ki baktang mynsiem ki don ki basnyo ram haga gm jongki duai ne kabanta haga jongki duai ne kabanta haga jongki pen kaloi ngaro haga ne kenta daga pen red ila daga pen dam ila de ong try nga kaloi ben ko ong ne kapor ben duai ne kabanta haga jongki ki jingkhuslai ke ba pimat ki jingkhuslai pi kendo ki jingkhuslai ke pi syam ka gm jongpi ki don ki ba pang ki ba shitam haka yingka sam jongpi ki don ki ba thiapang haki hospital ki jongpi pi mat ki ka jingkhuslai pi snyosi ki jingpang ka jingstam ka banbeng haka yingka sam ka jongpi ki banbeng haka de khotmat ka jongpi pi thia hapo hospital pi snyo kunlat ki jingpang ka jingstam pi snyo kunlat haka jingam ka jongpi haka de por ka bekenta pisau khuslai ka jingam ka jongpi ngan duai ka banta ka jongpi ka por ka bekenta bagaimana sem khuslai kan ria na pi bagaimana sem snow si kan ria na pi bagai kamba zomlai kan jaga jingam ka jongpi bagai kamba krau zomlai pin pediang ka por ka bekenta. Hallelujah rabashande Hallelujah ralama sokoro bakhayan darabashande ki jingpang bat ke jingshitom kadon ka bor ka snam jong jisu wat khuslai wat snyosi kadon ka snam ka jong jisu lale pidon hapo hospital lale pidon hainga sam jong pi pidon ke bapang basitam hainga sam jong pi hakane ke kentang ong pi pediang ke snam ka jong jisu. Hallelujah kadon ka bor ka snam jong jisu kadon ke jing pangkya ka snam jong jisu kadon ke jing palai ka snam jong jisu. Hallelujah kadon ke jing palai ka snam jong try jong jisu bana nasrat kadon ke jing pangkya ka snam ka jong try jong jisu bana nasrat hakane ke por ke bekenta utrain le kamba aga jing ka jong pi utrain pen khia e fi kadon ke bakhuslai
Nagbanta ulok jongki juwan yang show don na pringi pi sngo si pi sngo kuslai pi sngo janjar pi sngo thang mynsiem pi sngo kurmar jingmon na manta ulok jongpi wa pun kurmar ga jing jongpi pu kuslai ni ga manta ulok ga jongpi pi kuslai ni ga manta ulok ga jongpi pi kuslai ni manta ukpa ki ga sam ga jongpi ha ga ne ka por nga ong ye pi ngin duai ni ga banta ga jongpi ngin duai ni manta ulok jongpi ngin duai ni ga manta ulok jongpi ngin duai ni ga banta ga jongpi pindon kata ka jinga syangya silok sikurim sibatang ka jongpi pindon kata ka jingi haongi pi wat kuslai wat pediang ka jing kuslai wat ai jakai ka jing kuslai ke jing suaitan kan mau ke jing kuslai ke jing suaitan wat ai jakai ke jing kuslai wat ai jakai ke jing kuslai kan mau wat tarai snew yo lok jongpi ro kom jo kan mau lari pi tarai snew ke dang wan chu ki bun ki jingmot haga jing perkhat ke jongpi nang pen kuslai pi nang pen kurmar jingmot pi nang pen leng aman sim pi nang pen pisa man sim pi teng pim yo thia shu pi shu perkhat na ma lok jongpi teng pim yo thia pi chu kuslai sa ken mau ke ka por ke ken tang ong pi wat tarai ka no ka besneu IT how dry IT how blai te pin syam ka jing suk mynsiem pin syam ka ta jing hon mynsiem pensiam kata ka jing kemen haga jing em ka jong pi haga ne ka por ngan dua ni mata jong pi ki don ki long kemi ki ba khuslai ka long yin ka long sem ka jong ki bam don jing dai jing mot ka pat ki bayang pra haga ne ka por ngan dua ni mata ka jong pi ki don na pring pi ki long ka long kemi ka ba khuslai ni mata ki kon pi sil sir ki kon ki jong pi haba ki mi na yin ki yan shabar henry pi sil sir men sim ni mata ki kon ka jong pi haga ne ka por ngan dua ni mata ki kon ki jong pi ngan dua ni ka mata ka jong pi wat khuslai hari ke jingkhuslai ke jing suaitan IT hot try haga ke por ngi dua ni mata jongpi haswa ka bangan dua ni ke mata ka jongpi nadu kilong pa kilong ke mi ki khod samla ke ba mat ke jingkhuslai ke ba syam ke jingkhuslai baka jim ke jongpi ka don ka jingkhuslai haga ke por ke bakenta ngan dua ni ke mata ka jongpi haswa ka bangan dua ni ke mata ka jongpi tu ni pule ka khten ke jomblai namar ka khien ke jong try kalong ke ba em bat ke badan ka power ban pelai ep ba pin yo mat ke jing pelai haga kecien ke jong try ke khien ke jong blai kalong ka ba em haleluya dongi pule ni ke por sim bible na preng jong pi la de pi syong aja ka syong jong pi haga ni ke por sim ka bible ke jong pi ya pule yang bat nga haga ni ke por ke bekenta ka na ke khien jong blai ke banga kwa bun pule ke ni ke por na ke jeremia kat nyau lunang kada khat ke banyau ke khien jom blai ke angkum ni snap suk uta ubreu ba shangia how try hallelujah suk uta ubreu ba shangia how try hallelujah how rabashande yanda rabashande suk uta ubreu ba shangia how try bat ubat baka jing shangia jing ulong utrai hallelujah suk mapi suk mangi suk uta ubang ngit shisha baga taga jing syangya ka jing ukalang how try ubang belai ulang jisu uban nanasarat ka jing em ka jong pi how pila IT how try how pila syangya how belai how pila breadlot how belai ka jing em ka jong pi pila IT ka haka khati ka bela mang ka jong try bila IT ka jing peniat ka joblai bila IT kata ka jianan ka joblai bila hun ka man ka joblai haka ka kandau ka GM jongpi bila hun ka man ka joblai pin syam ka jing sak pin syam ka jing kemen pin syam ye kata ka ba mayan jang ka jing kemen ka jing mayan jang ka jing sak pin syam pin mat haka GM ka jongpi suk uta kata kabreu ke ba syangya how try naba ka jing syangya ka jongke kalong ka dai utrai hallelujah nga ong ye pi ki breu ngi ki breu nala de ngimla ban le ai ruem pi ma ni ke jing nala de pimla ban job ke jing pi ma ni ke jing pang lam do try pun kya ye pi pimla ban kya hallelujah ka ne ke por nga ong ye pi kendo ke jing jong pi la do try un ye rap ye pi la try pun shay bor pi la try kun christian bor pi la try le snap pi dom job ke jing pi ma ni ke jing pang ka jing stop ka jing ka jong pi la try pun kya ye pi la try
lei kau bahagia jingam jompi lo try lei kau bahagia jingam jompi pinom kia hallelujah pinom kia harenga ong pi ngilong ki breu ki batli bat ki basuda nalade ngim don bor am ong jisu na ka gospel jung yonis kat san la nong dekat ka ba jisu ong kum ne gospel jung yonis kat san la dekat ka ba san ong kum ne yang ngai pi mauulong ding soan mapi kilong kide kita gitnar heru khot eng bangin yai ne out of ding soan bangin yai ne au jisu blai ba crowbor blai ba danbor uang lading yai ne au ngila ban saiso shibon hanrei uang kumne naba pitip hi naba kalam manga pimla ban le ai rem shisha kama shisha klamu jisu pimlong ai rem laban le ngayam klamu jisu hare u jisu de no yarap ga jigam jopi u jisu de no pankia u jisu nang korsan ya pi u jisu pun syai bor pi hakan ke selak do pertai ke bangem de te kadau ka jing syangya ka jongi kalong how no try but how yang ya pi how no try wa pelong yang ya pi how no try wa persat musim yang ya pi how no try jong ka jingam jonga jong pi how no try jongi u jisu baka jing syangya jongi kalong how lalalam kumno kan ke pertai ke bangem ka jing syangya ka jongi kalong how try hallelujah u jisu ang na gospel jong yonis kat sau kada kat kebaling kong uang wat jingkhuslai ne kada not jongpi dan kam ban ngai hau jisu wat kan ria ne kada jingai hau jisu wat kan ria ne kada jingai hau jisu ai ba kada jingai jongpi kan long kada bas kan bas no ka body ka jong jisu hallelujah hallelujah pen long kita ki ban ngai hau jisu kalam de kan randin baga jingai ka jongpi kan long ka bas kam hau try jesus ong jisu ki jingkit ibakia ka jongpi ai ho ukloi ban ya rap ya pi ban pen sting ya pi hallelujah hau rabashande lada pi ba pi long ki briu ki ba pop u jisu ong wan hanga ngadon bor ban shim pi ban map e ka jing rengkang ka jing palat ka jong pi ban map e ki pop jong pi ban thau thmai pi ban pen em ya pi ba pin long ki ta ki briu ba sting neka jingkit ke bakia hallelujah tuan hanga baro wan hanga wong ritbat kraurus baro do wong wan hanga ki bakia ka jingkit wan ong jisu pediang sngau ha om ju kan tat ya no om ju nyau ben ya no u pediang ya baro u jisu i ye fi adu kata u khodi pe ka jing u khodi pe ka ta do not ka jing u khodi pe ka ta jing kwa ka jing ui ka jing ka jong pi khot ya pi ko ken man ki para namaru ya fi wan au jisu berat hau jisu ka jingket ke bakia ka jongpi berat ke jingkhuslai ka jongpi hau jisu kan mau u jisu de dong sumar jongpi u jisu de dong syarai jongpi u jisu de dong yarap e ka jingam ka jongpi hallelujah dag berat alor jong u baro ye ka jingkhuslai jongpi namar ma u ken u basumar suker ma u syapang jongpi ye ka jingam jongpi u jisu de basumar pi u tip ba pidon ka jingpang u tip ba pidon ka jing u tip ba pidon ka jingkerdu utip mapidan kajing kurmar jingmot utip mapidan kajing siosi utip mapidan kajing pang mensim utip mapidan kajing khuslai jingmot utip mapidan kajing kurmar kajing em kajing utip makai kasem kajongpi utip iki kon kajongpi utip di lok jongpi utip di kalok kajongpi utip lot yapi hallelujah utip lot yapi haga tu kajaka fishang haga ni kapor utrai tip yapi ngan duai namata kajongpi kombo try upangki apo jonga kombo try ukren hapo jonga kombo try wang to duai kidon ke bakhuslai kidon ke mat jingkhuslai kidon ba ka jing em jing ki syam de jingkhuslai kidon ha pedang jong ki jing sing kurmar jing kising suma jing sing kurmar jingmot ada duai ne ke bantah ka jong ki ha ne ke por ngan duai ne ke bantah ka jong pi lari pidon hospital lari pidon haying lari pidon ha ke no jaka ha ne ke por ngan duai bantah jong pi syong jaka syong jong pi ngan duai ne ke bantah ka jong pi to ni duai ne ke por nak bantah ka jongpi ya duai lang ban nga ka de por bat pediang ka de jing duai bo blin le kamba ka jing em jongpi pediang ka de jing duai bo blin le kamba ba ka jing em jongpi pediang ka de jing duai blin le kam ka kraul ka jing em ka jongpi ha ka de por ka bekenta dongi ne duai lang hallelujah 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 hallelujah
Oh rababababababa. Hetiana la maso koroba kayanda rabashandi. Try ke kapor ke duai ko pabe ijonga. Na bedo ke mesim khuslai ko try. Na bedo ke mesim jinjar ko try. Na bedo ke mesim si ko try. Na bedo ko try ke sio kurmar jingmot ko try. Na bedo ke jingpang mesim baro ko try. Ke kapor ke bekanta blai jonga. Ke bek snam de bekantuit ko try. Ke snam ke bekanta ki ko blai jonga. Ke bek snam de ko try ken jao ki ko blai jonga. Hallelujah. Try ke duai ko pabe jonga. Kemen isnai la meki ko troy. Kemen sio snai la meki ko blai jonga. Kemen na blai ke jingpang ke jingstam ko troy. Kemen tiap pang hai ke sam jong ki ko troy. Kemen kan tam men pen kya ke blai jonga. Men pen kya ke ko Jisu. Men kta ke ko Jisu. Men kta ke ko blai jonga. Men kta ke ko troy. Men pen kya ke jingpang ke jingstam dan ke kon men ke jong ki ko troy. Kemen ke tiap pang hai ke sam jong ki ko troy. Kemen ke jingpang cancer ko troy. Kemen ke jingpang ke jisu men kon men joki. Kemen ke jingpang yap yang ko troy. Kemudian ke jingpang ke jisu men kon men jongki. Kemudian ke jingpang su ko troy. Hakane kan taman pingkya ayegi. Troy pingkya ayegi. Troy pingkya ayegi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ablay jonga, men pen kia eki ko troy, men pen kia eki ko Jisu be. Kemudian po hospital rekom jo ko troy. Ablay jonga kitia pang po hospital ko troy. Kisnyo khuslai ko troy. Kisnyo kordet ke jingem jongki. Kisnyo si ko troy. Kiktang men sim ko troy. Kisnyo jinjar ko troy. Kini jingpang ke stom ko ban be ni ko troy. Kisnyo jinjar ablay. Kitia po hospital ko troy. Kini kan tang dua ablay jonga. Men pen kia eki ko Jisu. Men pen kia eki ko troy. Men pen kia eki junga. Can you man ko troy? Ki kam ke bapang ke jume. Can you man ko troy? Ki kam ba ke jume. Can you man ko troy? Can you pin ke jume. Hallelujah. Hallelujah. Rala masuk koraba kaya ndara bashandi. Ogi kamba jume kenjia. Ogi kamba krau jume kenjia. Oh blay junga hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Try Jisu nganget ko pabe. Melaweng ka jingkhuslai naki. Melaweng ka jing sio si naki. Melaweng ko try ki mesim jinjar naki. Melaweng ka try Jisu ka jingpang mesim. Hakane kan trouble. Can you snow ko try? Ka por ka jing pengkya jume. Can you snow ko try? Ka por ka jing pengkya jume. Can you snow ko try? Ka por ka jing pengkya jume. Can you snow ko try? Ka por ka jing pengkya jume. Hallelujah. Oh rabababababa. Oh riditititititititi. Oh rababababa. Oh yandara bashande. Oh ramama sokora bakayandara bashande. Oh blay jonga hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Can you see how getting polite ko troy? Can you see how getting pengkya ko troy? Can you see how ko pabi ka jidon kat ka jume? Can you see how getting kta ka jume? Can you see how ka boro pala ka jume ka troy ka jigem ka junke? Can you see how ka boro pala ka jume ka troy ka jigem ka junke? Hallelujah. Baba. Can you see how ka boro pala ka jume ka troy? Ka troy ka jigem ka junke? Ka boro pala ka jume? Ka troy ka jigem ka junke? Dia kan tak ka see how hallelujah. Oh blay jonga hallelujah. Oh blay be jonga blay be khadar jonga. Oh blay Jehovah. Blay ki kamba blay ki kamba. Blay be khrabar blay be khrabar. Blay Jehovah blay Jehovah. Oh try nganget ko Jisu ne kanta. Melek ki kamba try. Ki kamba je mekin jia ko try. Ki kamba khrau je mekin jia. Blay ko blay shibon Jisu be jonga. Ko blay shibon try. Padiam ke berom sheme kerteng Jisu ngipan. Amen, amen. Yang ngai kena kenta, yang ngai skambat ngai ublay unlek ke kamba aga jingem jong pi pediang, ke kamba ke jong blay pediang ke jing penkia ke jong tua, pediang ke jing pelai ke jong blay, pediang ke jing kemen ke jong blay, pediang ke jing suk ke jong blay, pediang ye kade ke jong Jisu. Hallelujah. Pediang ke jingem ke jong pi pin yo mat ke jing karku ke jong tua, aga ke kenta pin yo mat ke kamba ke jong blay, pin yo mat ke kamba ke krau jong blay. Jam the jump here kenta hallelujah. Ho rabashande oblene kar khuifi oblene kar khuine kenta na gamta ka baram jongo. Amen.